Hello dear viewers, Yaro iyo try. Ai ku blay ka step ka comment ka sok fi ha ka kerteng ka pathiang tam yu Jesus Christ nong penim. Mentangan ai jing hikai fi ka balengkot ngrei ka balong praktikal ka bafila ban pendan kam ha jing em jong pi. Kadai ka jingkeli ka jing stang jong ka jing hikai ka wan ka jingkeli kalong balai ba haba pi sedang menduai bar pi sedang menpuli kot ba pila terang yo blay. Nrei anda pila sedang ya kata pi samtia tang sulak duai sipang har lai minit krom nak samtia sedang menpuli kot baru telat thait takamet bat pio tia no kenal para banget kani kamdai ke nakada kamet jang fi namar ba pet ngan pen i fi tang pi pet gi mobile smart pi pet gi film gi bajrong sikenta sitang drai pet mat la man pet drai tang shula sedang menduai tang shula sedang menpuli kot ba kram atre kamet sengkor pitep kadau balai ngani tu fi man shim na kawi ka tin ka bible verse ka tin jong blek ni Quran bet jing shisha ni la filet na ka kitab jong Isaya kalau na ba san phundai ka khat ka banding kong bat ba ka tin blek ka ong kumni ong hakami ka khti jong kam shim lingkat ka khti jong wong blek kam shim lingkat ka bangam la ban pen fi khat ba an rei ki pop jong fi kila penya khlat yang abat pi wong ki pop jong fi kila penya khlat yang fi kat bangam sngau shu ya gi jing duai jong fi ka jing duai kam dei ka basuliat niam kam dei ka to basu duai bamja basuliat jing sang kam dei ka to ka jing duai ka dei ka bakenja man sim ka bangia keren bau blai ke bangia keren bau blai ka dei ka bakenja man sim ka bangia keren bulai takadau habangi duai nganong pi mdei ba pi duai mai roi pi dan ma pi udan ublai bat udan ru usutan ubate kita gijing duai ubakhang la nak kata kadau ladang kapop kadang dan api kapop kadang dan kabampat pen khut nganong pi usutan ulit ban mudui chu bulai bat uka no eto gijing duai jompi usutan ru uthap ya kimen sim baman sangap man pet ba namara ba pido no pi duai ho blai ka de ka jing ya kran jong pi hap rang blai pi puli ktin jong blai kalong ba pi yo na ktin jong blai nrei nara pi samthia ne pi mla ban le khani ka daw kalong an ya ngan kran ba ka jing sha ka de ka pop para bangai ka de ka pop ka ba empat pen khut ka dan ka ka bari ka ba empat pen khut pi ka pop kalong kum ka jakhlia pi pinda bu slam ya jakhlia hapo no pi ki boy ki san ki boy sakiwei pat ki khnyang manong pi ki boy pat siwei khnyang ki pen pot kawan sakajing smart ka pop kale amno ka pop aka do no ru ladam pat pen khut ka pen mi ki san kini ki san ki khat ki men sim baman pi ple jaka ya ki men sim baman bakin yo ban rong bau setan ule amno udan ki agent yang u bau ble udan upha iki angel jong usutan ro udan ya kita ki agent jong upha kini ki mensim baman bikin rong makani ka do nut jong pi haba ka sop ka pop iwan siki mensim baman ki bari am tu nak kata kada fin dapat film bina gitu ki mensim baman ki pet lang pile ka pop ki le lang ki keman pim samthia na pim makan mau ya di mencha karan biang kani bahapor ba kadang le pop ampat dan bublai enjoy tu pop kat no bajiru live baji pet ketua mobile ma pet ige jong perthai film gi bamde film jakhlia pet awek ki miut thia hatang sila sedang duai kram miut thia pulia kat ba kram la talat biga daw ka de pop tikum no ba pinle ban yo long shau tau briu ba pleun panen kam bo briu bala ban duai pila thrang sha hot mit sim khu lak sam sedang shwa nak jing pen khut ya kapop sedang shwa nak jing pen khut ya kapop pindalat nak pop bat kini gimen sim baman namar pi kini gimen sim baman haba kiri api haba dan ba yalap api dak khtin jong blai ka badan bor men sim khut ru dilem no kimla sha ya ka khtin jong blai kimla sha ya jing duai kimla sha ya ne khtin jong blai kin le kum no kin yale ki min sim baman ki bun ki dan men sim samthia ki le nan markat ka to tin jong blek ka kalong kum ka kham nep yang wal mat leng sakti tin jong blek ka shitu na shiti hebru kalong kum ot eki kimla kilnyar ki le no ki pha do men sim samthia fi no rudan hapo
pensam tia fi kanang ba finum la kanang ba kanum rung to tinjong belai digile kumno na kata kadang ong haba pikwa ban lait lut ni gini men simbaman pidan kam ban lait lut na kapop ban lait lut na kapop mdei tak bapi bala syalap fi oh ngat au Jesus Christ duai umni lait chiging sang man a Sunday man ka Bible study pidan kam ya personal ban pen khut che kapop andala khut tu kapop man ong ka jingbam jong kutin jong blek kalau ngom gitu ki blood vessels in la dikim khut pi bam bam kam ra tu ka jingbam katu oksigen kamrung la tapi ring men sim ru pi la dam function bau ha physical ha tum juru ka dono ka bekerja men sim kadan kamban la lut ni di ban la lut ka iga bangile akaran praktikal pidan kamban da kala mut ban plai di pop plano itu pop but tentang shim da ka diary ru da tho ya katu ka pop pinsakan mau men sim khut la tapi sedang sya bande tapi kan mau hadin kawai kan din kawai wat pi sedang ban renounce ban pentukut no ban take action alor pop ndai tang ba supply kdin ka ba kham beng do la pham la marwai khat yi gibriu jong ble nga ngaju penle ikene ngaju penle ikene ka ban plapop how Jesus Christ ban penbe ikini min sim paman ka i ka bang alam namar bo ble la ai ka ikhtiar na bangan duai ban penbe itu min sim paman ban duai ru bo ble expose gitu isen ya gitu pop kini gi baju phone gi tip ha ngakwa bakini ki badla jufon ki bapet ini video fin comment sang ni khanang bakini ki bakin slur khanang bakin tip ya ka ega bang hamong ya ka ega ka bam ka balam ler balik bang kwa ban yarap ya fi piran kam dei tang yang aru igi briu jong blai ki badan yu men sim jong blai apa pilet to pi kwa syaban la lut pila trang syaban syakri let phone ya ki le kendo ban le ka jing plapa ubleu tu beri jong bleu duai fi dak bor jong mensim khut ba pin sedang mensim jong bleu sedang pen kendu namar uding mensim jong bleu ba pen kendu dei manga dei ki briu ho uding mensim jong bleu sa pen kendu namar ketin jong bleu ko mensim ba khut wan ban reprove the world of sin namban pen kendu igi briu ni kita ki pop sa pen kendu pin sakan mau kata ka pop kamal ale tang tang kidan ki pop ki barit ba film kan mau su dan kaman pen khut iwei hadin iwei bizang ban du ban plam to ban dei tang ban pla ban pen kedia bang bang renounce pen kedia no ban pai no show blai pai no Jesus Christ ban ngadu ka jing kan do do no aktra ji sunganget no ka jing syayap nyami pihak da ong ni kani naka shintor kumbak shiti no ro bang udah bak pla da ka shintor bo Jesus Christ long tra bang banget bau blai la pen mi pat yo Jesus Christ nabi ya un yo jing pen pihak ban pla sabar pihak bang tra ji sunganget nya pen kedia no ni ka pop Raji susat khut yang senam jami nganget malah syayap kadim fna Calvary nganget tra malah mi pat arsi ka balai tra wandu mensim khut pelat lut janga finale umta bat pi pla kila ban long ka pop aurea ka batte efi ka bafidang yai le umta kala ban pop ka pop klim kini baro kibat mendai tang kita kala ban long ba pi thap pi syukur kala ban long ba pi keren sni gi beriu kala ban long pila jupa le bertong mensha hang nong no kala ban long ka kapop ka ba pipet itu film cakliang kala aban plong kapop ba pim map iki brio orang pikini baru kilong ki nyut ki dasben ba pidang pelang apa dono tela da pikwa sesha ba pin seiso pikwa ban buduai ho men si pikwa ban la ban puli deki bon pidan kam ya kan ya dan kam ya kan jing plapop ben la plapin pin sesuatu pin so ani mas ting ngas ngolong la lut badang tan pio khia ro ni deki jing pang dan ki brio ki bayo pangru kade nakadaw jong kapop nakuran bet ni daga jing shisang ko bri kin lat lut ti ndala le umta wat na phone ngi penduai ki ja kini ndala le umta kata ka diga jing kala ka bom wa sha ba pisdang ban le kom ni pen sai i ba pi puli kot ba pisdang kasang shai kan pisdang la umduat bam tang kata kadan kamru epi ban le chek jong jing pen baptis ndala dap kala ka mot Petrus ong to fin kala mot bat an pen baptis if we pu ya ka kertang jong Jesus Christ ban Nazareth but rejikrang jong Jesus Christ but pinyo banyo map hip hop jong pop pinyo diang ri bo jong mensim khut kato ka kadan ka spiritual element na ba pilet ban baptis kalau ba pilet cer to jing yap ka jing tap no itu hip hop ya tap no itu hip hop ba people to beri teman hak jong jing baptis ba fio diang ri mensim khut ngakuran ni potlam banget ya fi bang akuran ni ka jing sisa ka bang penle pinsio like lut sisa pinyo like lut ni itu hip hop ki bun ki beri lawan bat ka pop pornografi kimla ban like kan fi struggle mar pile da do pi ko man like pi dan kam yang ni gajing
kajing kelak bomot sya ka kam ki apostol kada tu ong kita ki banget ki wan bandaya plano kita ki jingle jong ki kita wan bandang thang no na pi dan kaman thang no ba thang man pen kedia ban okot jing mut pi dan kam hinong nyarap bleu la bu pi hinong nyarap ngomong ba pimla ban let show bleu dala dia hi pilat andai habu dan sakhi ong pi pimle ran shu ban wan ska jing shan haba gitu ki bri ki wan ban pla ki apostol haba gitu ki bri ki wan ban pla no ki wan ban open ya ka ki bleu i kan kimburi shu kiwan cha jing sha ba de yang tahu bleu yo ban sat khut ak snam bau open du no e ikhtiar jong nu sultan ban tap i ri men sim baman dan gibri pi bam ju thia ban mi ki khuslai ki shap tieng pi gadan ka pop ru ka ba gile ki kapatamen ka generational sin ka bong bau bleu wang apin sitam pina pulin ka maksdas ni kita ki pop ki ba ar patang lai patang dan pi dan kini ri plalot ya pan kadia akar tang jong Jesus Christ bagi sepen be itu mensim baman kan ka bor mensim bakui ka bang keren nang di rumah sungai ka bor jong mensim bakui ba pi kwa man laj lut ba kadan ka jingele afi menta kadan ka jingte namar gitu mensim baman kim kwa ban pet ni ka video kim kwa namar kadan ka bor jong mensim bakui namar ka tin jong blek ong utau ba keren ya ka tin jong blek kam keren ku mau blek keren abang keren ya fi mending keren tang kin tin jeli jom nai ki mi kan ka wat lam ar yang sarti ki mi na ka sintur balai namar kadan ka bor jong mensim bakui bahwa pilih emtan orang pilih macam baptis pilih pediang si mensim berkhut dah bakaran pak digi bagi telit temai haba ibu ikti lani haba wan ka jingkemen ha pi wan ka tu ka jingkemen no ka badap dah ka jingkri khir dan gibri khir haba gidap mensim berkhut dan kira gi bayar tu lupa dan gi bayar keren tu telit temai oh hallelujah bat terus finyo like lut finyo kan ni ka bor dai haba pila dan yo no mensim berkhut ba fin sedang ban la ban connect bau blay nama orang fi ka jing duai ka dei bakan jam steam jong blay sedang manikai fi ban duai but tang kata anda fila yo priang sim khut ka dan kam sai fi ban discipline ya kamat pi kan ki min sim baman le si gila mi abala be rai kan ni kamat kan fi kan kam ya ka discipline Bihan kam man discipline nomor min sim boleh usap sedang ban pen ki fi si beji ar beji ka tu pat kala de ka pat jong fi kala de ka kamram jong fi lada dan gibri bula yo priang min sim khut ki jaitu ono ki ailat ya do bidan kam ya disiplin ya do ruban ki be ban orang IT ya kan mat kam ka jingknya UB ka ba im ka ba pen sngau bahai me ka ba long ka jingero ka ba shisha shiti sing dong room nang wakat a bidan kam man syong ban IT kan mat ban sedang ban duai ban dam ko si yang no umpila dan yang sim boleh ula pen kendo ula pen ki men step sedang ban duai sedang shani baret fi salap si power per minute pat bahwa pi penlian kan dengan disiplin kan salong ba pi uniu mensim jong bah po jong fi nang san pat kan sapoi ba pinum nang syuk klam duai pin sa duai klam daput pin le chijing terai ka trang ban duai kalong be tik kum ba pi klam yo pamja lat pin ba me katin jong blai kala tangan pin sa so bang na pin sa kaban kan opi kan sa gro ka jing mensim jong piru pinum la syuk ban ya khlat no blai kan sedang ka bor ba fin duai ki beri sedang ka bor hapi ba pila im ka tawa jing im ka bakan jam siam am ka to ba shulet la da pilat jing sang halor ka pop la para banget sa check im api dan bor e duai ro sngow ka e blai nri la pila let do men sim khu mar blai wang tu kita ki mamane kin mane yo blai hom men sim o jing sha la da pin pat dan yo men sim blai la pat khai fin ka ban sim pat dan men sim blai pi shulet niam But people li ikhtin jong boleh kamrung ni ai kam tei kan orang filak puli intellectually ru kamdan ye kamdan ka bor kamdan ka jingsan pin sengau tu e kata kan orang pingan namar balai ngal ayat ya kan ni ada ayat leng bai kan ngal sengau tu e ka bang syakrim chwa da ka jing start brio bat da kan ka da bau mensim jong oblai kadang kiso kadang ka bor kadang ka self control kadang ka jingsan bukan jam sim kadang ka ngilak ban besar giwai ngilak ban yarap ro giwai jadi para banget dari fikwa viewers teks haka Facebook shan dan remai swear dari fikwa jing yarap lani haka apa ka Instagram shan dan remai swear da teks ai ki number phone yo fingan phone ngan yarap ki bun sowa gitu para banget ki belaju phone hang ni ki bapet ini video da comment si ka ka bo blay la le ka jing em jong fi lang ba ki jing duai ma ki bri kin slur na fi compare la no pop pil ale ki wan ki bri ki ba phone ki bala le ki indra blay ma mai play wan nang ta ki ba pop am ki ba hak ngaru si sin ngala itu fi ngala oh ya ro you try pipi dan ka bor jong dan kam ka bor jong men sim khu
Type amen but jaro you try. The share, the like but the subscribe ini video. Tu ingin dia kenduk, ingin dia phone ru, ingin share pet. Tang ban pendap ru kam ring ida kwak ban yarap fi. Ngak kajing syakri belai kadang kwak ban syakri. Jaro you try.